Khublei shibun. Khublei shibun rangbah ba kren katto katne ki kyntien, i Bah Nongspung. Ka kyntien kaba lyngkot bad ka don ruh ka jingsngewhuh samrkhie tangba kaba don jingmut. Ka dei kata kaba ngi ruh ngi ïa kwah ha kane ka jingïalang. Ïa rkhie kein. Wan shisha ban pynshngaiñ ïa i Bah Pynshngaiñ. Te hangne ka por da ngi ïa kren ïa ki kam election. Ki don ar tylli ki mat kiba bun sien kine ki candidate ki tyrwa ha khmat jong phi. Kawei ka mat ka long ka mat ka development, kaba long kaba donkam. Hynrei da phi phai khmat sha kane ka election KHADC mynta, da phi peit ka mat jong ka jaitbynriew ruh kaba long kaba kongsan haduh katta katta. Nyngkong eh shuwa ngan kren ïa ka development. Nga tharai shuwa kane ka Mawpat ka khlem pat ngat ha ka Mawkhar Pynthorumkhrah constituency. Kane ka dei ka sien kaba nyngkong ba phi poi ha kane ka Mawkhar Pynthorumkhrah constituency. Ma nga nga dei u samla ba sah ha katei ka shnong Lumshyiap. I Bah ruh i long i rangbah ba sah ha katei ka shnong Lumshyiap. Ynda phi peit ïa ka shnong Lumshyiap, i la wanrah ïa ka roi ka par kaba ngin da ïanujor ha kine ki snem ba la leit, ym don mano mano ba lah ban leh palat. Ynda phi phai pat sha kane ka shnong Mawpat jong phi, phi dei ka shnong kaba dang thymmai ba dang wan ïasnoh kti mynta bad kane ka Mawkhar Pynthorumkhrah constituency. Phi long kita ki khun khatduh. Nga ngeit skhem ruh ba i Bah P N Syiem, lada phi ai ïa i ka jingjop, in ai ruh ïa phi kata ka mon sngewbha kumba ai khun khatduh. Te ngi khmih lynti ruh ïa kata. Te ynda phi phai pat sha kiwei ki kam kaba i Bah P N Syiem i la leh, ynda phi phai shatei shapoh KHADC, ynda phi phai shapoh ka jaitbynriew, mano ba lah ïalam khmat ïa ki aiñ kiba ïada, kiba ai bor ïa ngi, ki shnong ki thaw, i dei i Bah P N Syiem. Ngan ai nuksa ïa phi khyndiat hangne. Haba phi peit sha kine ki shnong, haba phi peit ïa ka synshar shnong, ka khadar shnong, haba phi peit ïa ki jingtrei ki kam seng samla, ki kam seng longkmie, phi lah ban i ba i Bah P N Syiem i la leh bun. Ynda phi peit khamtam eh hapoh KHADC, ka don kawei ka por ba ïa ka bor jong ki rangbah shnong la mut slot noh. Bun kiba pyndem, bun kiba ran dien, bun kiba tieng. I Bah P N Syiem marwei i ïeng skhem, i ong em, da nga dei ma nga ba ngan hap leit shapoh court ruh ngam salia. Da nga dei ma nga ban poi sha ka court jong ka kmie, Supreme Court ruh ngam salia. Bad da kata phi lah ban i ka jingshisha. Ha ka por ba ma i, i la ïakhun ïa ar tylli ki case, bad i la ïakhun ruh shapoh Supreme Court. Ym dei tang ba ïakhun, i la wanrah ruh ïa ka jingjop. Ynda phi peit sha ki dorbar shnong, bun sien mynta ki dorbar shnong ki lap ïa ki jingjynjar kiba pher bapher haba ïadei bad ka synshar shnong. Mano ba ai bor ïa ki? Dang dei mynta i Bah P N Syiem ba la lam khmat da i. Da phi peit ïa ki seng samla, da phi peit ïa ki seng longkmie, da phi peit ïa ki dorbar kur, mano ba pynithuh ïa ngi mynta? Mano ba pynithuh ïa ki dorbar kur, ïa ki seng samla, ïa ki seng longkmie? Dei da ka aiñ ba lam khmat i Bah P N Syiem. Haba phai sha kiwei pat ki lynti jong kylleng kane ka ri jaitbynriew jong ngi, i Bah P N Syiem hangne ngan ong ïa phi, i dei i briew iba don ïa ka nongrim, iba don ïa kata ka sur, bad iba don ruh ïa kata ka jingshaniah. Ki kam kiba ei ba i la kular naduh mynshuwa, i la da pynurlong. Ka kam kaba dang i ma i in kular ïa phi ha khmat jong phi mynta, nga nud kum u samla ban kular ïa phi ba i ma i in pyndep ïa kata ka kamram. Te ynda phi phai sha kine ki leader kumba ngi ïakren mynta, bun ba wan tyrwa ha khmat jong phi paidbah. Ki kam ïa lade ba ngi ma ki kin long kita ki leader, ki leader jong ka jaitbynriew, ki leader jong kane ka state. Hynrei ma ki ki la leh aïu ngan kylli ïa phi? Ki la leh aïu ba ma ki, ba ki nud ban ong ba ma ki ki dei ki leader? Hangne i Bah P N Syiem, naduh ki por mynshuwa ba ïakhun nyngkong ki election, i la ju kren bad i la ju kular. Nga tharai ma phi bun na phi hapdeng nangne kiba la ïatip lyngba ki social media, lyngba ki kot khubor, ki kam kiba janai, ki kam kiba la sawa jong une u rangbah. Bad da phi peit sha ki kam, kumba ong ka kdew mynne, sha ka kam development, ka la bun ki kam shatei sha thaiñ Mawkhar Pynthorumkhrah constituency kaba i la leh. Da phi peit sha ki kam kiba la noh synñiang sha ki dorbar shnong, sha ki seng samla, wat sha ki briew kiba donkam shimet, i la bun na ka jingïarap na i Bah P N Syiem. Ta ka daw nga buh hangne ha khmat jong phi ban tyrwa ïa une u rangbah uba long u rangbah uba la ïar ka jingmut jingpyrkhat. Kumba shuwa da ka ktien nongwei, a politician needs to be legal smart as well as people smart. Kaba mut ba u politician u donkam ban stad briew, ba u donkam ban stad paidbah, bad kumjuh ruh ban stad aiñ. Nga tharai bun ki briew, bun ki candidate, bad nga tharai bun kiba la dep shong lypa ha katei ka shuki, kiba kam ïalade, kiba dei ba stad paidbah. Hooid, nga lah ban kular, nga lah ban mynjur ïa kata. Hynrei kumba stad aiñ i Bah PN Syiem, nga tharai kan kham ïar ban lap ïa une u briew. Ynda phi peit mynta ïa ka synshar ka khadar, phi sdang ïohi ba bun kiei kine ki samla mynta kiba la sdang ban mih. Hynrei ngi donkam ruh ïa ki rangbah kiba la shai ka jingmut ka jingpyrkhat, kiba la ïar kata ka jingmut jingpyrkhat, kiba la ih ruh kata ka jinglong ka jingmut jingpyrkhat jong ki. Ynda phi phai sha i Bah PN Syiem, i long kiba kloi ban pdiang ïa ki jingai jingmut jong ki samla. Naduh ki por ba i trei kam lang hangtei hapoh shyiap, iba long iba kloi ban shim ïa kata ka jingai jingmut jong ki samla ban pynïaid sha kane ka pyrthei katkum ka juk mynta. Nga ai khublei ïa i rangbah iba la kren mynta, ka jingkren jong i kaba long short and sweet, kaba lyngkot katba thiang kumba shu kren noh. Tangba ai lad ngan bhah ïa phi sa kawei. Ynda phi peit, hale ngan ai nuksa ïa phi ïa ki jingrwai. Ma ngi tharai baroh hangne ki samla kiba don hangne, nga tharai ki rangbah ki longkmie kiba sngap jingrwai lut baroh. Ynda phi peit ki jingrwai kiba mynshuwa, kiba rwai da ki band kito jong Bryan Adams, kiba rwai jong kine ki Snow White, ba rwai jong kine ki band kiba pher bapher ki por mynshuwa. Ki long ki jingrwai, ki lyrics, ki kyntien kiba sawbang bad kiba shong nongrim ki kyntien. Ynda phi peit mynta, ka pyrthei mynta la mih tang ki DJ, la mih tang ki jingpynsawa, shongshit, tangba ym don nongrim. Te da phi phai halor kata ka nongrim paidbah, sa buh hi ma phi ïa kata ka jingkren ka jong nga. Ngan batai ïa phi, ma nga kum u nonghikai, nga la ju hikai la mynta la ar snem. Bad ka don kawei ka klas kaba ma nga, nga la, ha por ba nga hikai ba ka da sah jingkynmaw shisha. Ha por ba nga kylli ki khynnah, nga ong don katno tylli ki aïom hangne hapoh pyrthei, ki ong don saw tylli ki aïom. Hynrei la mih kawei ka sur nadien jong ka bench ba la ong don san tylli ki aïom, sir. Haba nga khot ïa uta u khynnah shakhmat, nga ong wan shane shakhmat. Ka aïom aïu kata kaba san ba phi ong phi? U ong ïa nga kata, sir, ka dei ka aïom election kaba poi shisien san snem. Te ynda ngi phai sha kane pat ka election kaba mynta, ka long ka election kaba kham pher katta katta. Namar balei? Ki don ar tylli ki jingkular ko paidbah. Kawei ka jingkular kaba thylli, bad sa kawei ka jingkular kaba la long kaba la man. Hangne ngi don u rangbah, nga ong ïa phi, um dei tang ba buh ki jingkular ha khmat jong phi. U dei ruh ba la dep pyndep ki jingkular kiba shadien. U dang ïakhun ïa kine ki issue ba mynta bad un sa pyndep ïa ka kam kaba la shai. Khublei shibun paidbah.